Ngai ku Blei fi baro I we pi we haga kadang Jesu na banem ba e dogan longa step ka bakmen but balakar ku ye pi ha ka baka jingsu ku Blei kan yo masan sha ki yeng ki sem jong pi bentang in ye lei ban pusan ye ka ti du Blei bangila ban shem haga kitab Isaiah na masau pe khat up kan dai der pu we ai ka bor ki bum dan ka bor ai ki samla ki skol white but kin so thai but ki rang samla kin kolon khoi rei ki tak up khmi hau trai kin pentmai bor kin he che dron ki thap ni ang kum ki pukni kin mare but kin skol thai kin yat kin skol white Isaiah u kren ya ka bor u Blei bomla banu jor banu banuru nama utip awat ka jingklain ka bor ki samla ki rang samla ki la bani kendu ya ka jing snol thai but jing snol white ki la bandu bor no ha ka no ka bor Henry ka bor ka bawan na u Blei ka pen klain ka ai bor ya ka ben sim u briu bat ka la ban pentmai man la ka sngi la rangi nang ban ap kmi she u ka shop no ekta ki jing snol ki jing plot ki jing white ngej ba baro ngi kwa ngi don kam ya ka ni ka bor kan mau la da phi snol thai ha ka ben sim phi ai lat ya ka jing plot ka long kum ka jing khum ka jing khia kam don jing kmen jing lai lui wat ban shakri yau tra ka e bangi sham hangni pa u Blei u ai ka bor ha ki bom don ka bor kam pher phi long ba kumnu phi sneu ba phi tulot phi sneu ba phimla phi sneu ba phim kiu phi sa kut haju na kanunu ka daw ki ba pendu man sim ye phi ken mau ka bor ka do ka la bandu banja no Henry day tang ka bor ka bana u Blei ka ba yais ne bat ka bom chukot Jeremiah ong wat ai ba uta u ba klain bor usung sarong ha ka jing klain jung u bangin le da ka bor ka jing klain ya di ne ban shania hangta Henry day tang ki ba nang ban ap khmi hau tra ki la ban yo ka bor wat haba phi ya kendu ya ka jing klat ne ki jing e ka ba bun jai ki ba pen shot thaj shot white kumta ap kermen hau trai u ba la ban pen tmai bat pen shaj bor na ta ka daw ngimla ban shania tang ha ka jing klain ka bor ba u briu udan ni bangi dan namar ka ni ka met kala ban slor lada ka men sim ka klain hau trai ka met ru ka yo bor u Blei u ai ka bor ha kita ki panang ban sliang ya ka ha ka sam at pnyo khot ba khat saw ko ong tu ap khmi au trai tu long klain ba tu pan slor ya la ka do nu shi sha ken tu ap khmi au trai kum ta nginam shania tang ha ka ta ka jing klain ka ni ka do Henry ngi don kam ban pen klain ha ka men sim da ka ap khmi ha ka bor ka jong Blei yo don na phi kendu kum ka ni ha ka jing em phi sngo ba phi la du bor phim bang ban shakri phi sngo tulot ha ka jing man sim teng teng phi shupan bor yala di ban le eke ha ka ni ka don ha preng ka jing ma kum ta la da phi la phet jingai phira sakma don ka bor ban pen thmai ban pen yo pat bat phin bang bat phin shirem pat ban shakri ya utrai dei haba phi phai ba phi ap khmi hau trai ki la ban yo bor Isaiah ong kin he chijrong de ki thap niang kom ki pum khni kin ya kinum so thai ber kinum so wai nang ban pe nang ban wat ya ka bor na uta uba kloi ben ai ka bor happy ubalong u Jesu wala yap na ka ban ta jong phi ha ka jingim u Samson ula du no ya de ka bor ha ka ti ka delila ha ka ba la kala phakhi ya ki nyotli ki jingkdor ha ka khli chung wat la long na sar u Blei u badon ka bor ka ba phla ha u baula ban yele prasya ikinong shun ki balong ki Philistia Henry namar ka jingso sarong ha ka ta ka ba ula shani hala ka bor hala di kinong shun kila kem yu u bat kila klong no ya ki atli ki khmat jung u bat kila le biria ya u Henry Samson lakan mau pat ya ka bor u Blei ula duai ba ula kala ka mud ula kerpat ba un ai pat ha u ya ka bor sa shisin ya ka ba ula du no u Blei ula juba ula isnei bat ha ka ka ying ka bala dap da ki briu kan thai ba shin rang ki doloi ba ki Philistia bar ka badan hangta ka kamba ka lajia ha ka ba ula bat ya ki Richard ka ying wei shakamon bat wei shakadiang bat ula penkelon ya kita baro
kibadan hakata ka yeng kala yap lut wala peniyap ya ki palat ya ka bolle menba udang kaniru kala banlong haka jing ka pia kandu la da pidan ha preng jing klat kanu kanuru usaitan uyale ban pen ngau bomlongi aishu henry la da pi pa sha utrai on snow in isn't a on pen tamai pat shi sa shi sin on pen yo pat ya ka bor happy sa shi sin pat uble un kur khu ye pi and why a Blei changang wana kamat jami hak tau chi so ai ngu tram ta ka ting ba jami hoi ko try bi e a Blei changa me kular ko try bi e ban ai ka bor ki tak bam don ka bor hoi ko try bi e a Blei changa hoi ko try ngi sngo thu ba da ka bor ka changi nginam longi e ko try bi e bon sin ngi longi bat lot ki baswai bon sin ko try bi e a Blei ngi dan ha preng ke jing sngo do jing kamen ko try hin rai me kai ngi ba baru bor ngi pet tang shimi ba ngi ap khmi hami ko try namar hami ko try ka don ka bor bam chukot try bi ya rap yangi ko pa bi bangin pet shami ya rap yangi ko try bi ingi naban wa di ka khmat ka jami man ka khlipat ko try jisu mene pen thamai ki jimot ka do anu chi par khat jangi da ka bor jo man sim ko is nei try we pi we bi snyo ro ikene ka tin jami ki dan pen ka jing klat ti man sim ki dan pen ka jing do jing kamen ki dan pen ka jing here ha ka jing shakri ha ka jing long man sim chaki ko try a Blei janga try jisu ba ko is nei ta jiki pen thamai pat pen yo pat iki ke jing shit Blei ya bakin shakri me kham tam ko try kinang be shaka jing janai ko try kinang up kermen ko try nam ta ka sngi jang ka jingwan ka jame ko try jisu kin long ki badap do man sim ko jame ko try jisu kin dap da ka jing shit ko try bi ha ka jing long bakan jam sim jaki ko try kin bang ban shakri me ko try bi ta kin ka jing ba job persha ki no shun persha soitan ko try aduai nga pan kini baro ko pa bi ha da jisu amen.